haka benta ke beningkong bingilayo ekran ke desya ka jing ekran ke pas ngutunat aduk kata-kata ba PS kala aishibun jing mentoy yang abat kala pen kendit benreu bat kumjuru kala keta sya ki bun teli ki benta bat nganget ba menta ka sengiru nginyo baniat kran halor ki shibun ki kimat sesin pat ngi pinang subai pi to ko play shibun na ba pensai te haka juk opor ngaso ban congratulate pi namta ka kam mo pa pi dang yo ban join thamai meta te khnang ba ki viewers mo ki subscribers jong iba pensai ngaru keteng ba pensai te lani kita ki subscriber jong ngaru ba phinia tip iba pensai meta idang yo ban join thamai kem iwei ni lecturer hangte po Shillong Commerce hapok ka political science department mo te to kublai kit bok kit ruang epi bat nang la ban ai ke jing sekri ru leng ba kan ni ka kam ke pi yo menta namta ka ri ke jat penru leng ba ki khun samlah jongi kublai shibun mas ndep ke jing ekran bat pi ngayo na ke tu ka kam te ka try kala e daw ya kedua mar persai to stenat shibun e kata to te ta akini ka por nga kwa ban wan ra biang khendiat ka tu ka jing ekran ba pi ya thu spang di knaret ikna iba pi ong don stang ka sieng dei tu sieng tu ka kpo jungi tu nomor pi kam batai ba ka tu ka singi batai se ba PS kendiat ka bajai ti khlung ka ka lat jingerap ba pi la banai tu ka por PE habaya day bat itu kunlung ide ngate na po snong Eastern West Kasil district na po than mai rang stay ka teng snong ka bade ka nongrang te habaya day begitu ka jing jie day kila phone yang komba artayo e komto te hajing bun kam ngaru long pilatip hi long ba ngabe de kiwe ru ki kam te sakawe ru ngabat kamu presiden jong seng samlang ngabun kam ngan cover lang bat sepo kadong kathan cover lang bat sene tolong la kam khia ka kam teng ngam yo suban respon yaki on time mo komba ong hakatu kapor bagi don kam yang ngaklam yo ban aten hakatu kapor te hanrei hadin artayo ba kila phone si phone tu ngala sneu khia ba tamba don bok pat hi ba lalong no komba pha ublehi ba ngilej ru haka right timing komangi ong ba hakapor ka ba ilong shu shisha tingi poi ka tu kapor dan dangi la poi tu ningkong ngap mi na Shillong hatu kapor le ngam don ni na la dia ngam don pisa ten re kata ka jingkerpat nga ada hadin le bakila sen ka durum tu ngala itu ba ketika ladi ka critical situation kamu tu mo yung tip mo apngan sabatay pi mo te hadin ngayo ban ya kendu don ki long kemi na po mulai tengah ya discuss bat ki tiki ong isn a day te kila contribute lang makiru ong tungin ya contribute mar khendiat mo te kala mi ka pisah tangi ya contribute kembali ngut e ki perlong to la mi ka pisah arpo haja te la mi ka pisah arpo haja te ni lek tu dala lek ni ong mingsulit ai bitong tu ka pisah kan mo bakin yo ban penon kam hai tai jing don kam bakerki ke jong ki lan ni kilat jing sumar te rimas poi yang tu ke jakapat pi ilong nga perkhat kata ka pisah ka bangi ai arpo jar kalong useless la dingi ai ki la dingi ai ka pisah ki bat ngilej phai no Shillong kamut long useless kamut ka tu ka jing yarap ka jongi kalong meaningless te kam don jing mut namar belai itu ikna hatu kapor imdon kam ya katu kapisah idon kam ya ka hospital care ka treatment hawan namar hapor bagi poi ikti larit bah nata kani ka sneak po kala dambit bat kani ka bodlum te ban kran rum la shu ban ki ikti kijat rum la shu te mar hang tu hinga phone ambulance tengah phone ambulance ong sobhawan shau patient nang ni po kata ka snong te lawan ambulans ong bejeki khile jara po ni krim hospital namta ka jinglut jing sep buat kuslai ngila don namta ka liang ka jongi de hatu ka singi ngila ai tu rin ni ai tu ka pisah apo hajar tu singi ong khile kan ni ka pisah de cepo ni krim hospital de ke jing don kam ni ka baduna nang tulpat de ngila tip mangi de la lin tu don doktor kiba yarap bah mas tip bangi wan ra patient mangi kila ai treatment tu kila ai ru ki lat jing yarap ki ba long kat bala ai ban free ru namta ki dawai ki treatment namta jong ki ma te kade ke benta ke ba la ngim ra ki hatu kapur dei kamut ba itu kena gimlong ta ka dawa ba
ngipoi hatu ke jaka ong ban sulit ajing irap iki kom tu mo ban surak ta ikau rak sini rak melu lani rak ta pisah keniat ngesuai ru nas ngawa kanum poi ai namar itu idon kami ke treatment idon kami ke hospital care te ta kadau ka penlong ing apa ngin sim ya kata ka decision ke ngaso tu ba dan kata ka jingat lenti ban sim ya kata ka decision ka dei ka lenti ke ba ke bajwat namar balada je ba kamdon kanu ka public respond dan ka public support te kan khie shangi mo namar sin bala sim jing ba kli te lada mi katu ka habiat besa khamat tengi hab ban wat ban bu benda de ke ru na banta jong itu ngi hab sim ya kata ka senjam mo ten rei angu yu blai ba leng ba jong ki pat ba ki ai ka good respond ha tu ka por bada syak long jing kerku te hadin lai banai kila hadin ar benai ni lai benai kom tahi ki yo discharge no Mo hospital kidon kumba ar lai benai ho ni grim. hoi te hatu kapor li hapo ICU ki THT yo THT yo nomor beli melak su ban bam direct kini ki jing bam ki ba ki ba lak ban khatha ban ngoj mo ki hab ban su ai de kini ki slow diet gitu ki ban su ai leng ba ki pipe mo kom gitu ki rice tube tu te siti yo hapo ICU ki don hatu kapor kalau long very critical kan te hadin kata nila persangkat balahi tai jing rap ijongi te hadin baki la yo mi na po hospital tu doktor la keren lupa ba kadeka malnutrition dah ba ikna i kadeka jing bom biang kabam kadai ke jing bom yo ti kena ka bam kadi ten apa ki don ki multiple bone fractures ru ma ji long khna ta mo don nong ong no long ki don ki bape tang balong ki nom la pe khun la jong ni pe ji tu mo te ka hi jing im nong kendong ha ba ban hi ke jing duk ke jing ja dai kam dai ka besuk ha ke jing lap ha ke jing syam ke jing ya lenti ke jong a kan te la keren tu doktor di senior resident tu SR di ong ba PS lada PP don sya kata ka jing temu ban yerap nam ta jong kini ya te kadon kami pi pinwat daga way pat ka solution namar ba ini kena ila dai lupa malnutrition ila don lupa bone fractures haka patient history ke jong te lada pi bu biang penpoi biang ha ka juk ke jaka te klempap in sawan pai biang sengi ho hospital tengah stu ya kata situation te hadin kata syaba nyok discharge ngala de thok ka city ngathok ka city saka social welfare department tengah refer sepo nomor ka social welfare ka district child protection unit ka hapapo west kasil adu mantaru tengah thok ka city sepo social welfare te hadin bala thok ka city ka napo social welfare department pat kilawan inspect lawan inquiry hospital kiwan hospital ru nang taki seyeng ru wan seyeng ru tu te wat hadu chairperson jong ka child right commission ru hatu kapor ki wan he akan mau ide kong yang man sim te kilawan yarap na kaliang jong ki te mentapat hadin ba ngala thok steam tu ngala thok ka city long nga batai bet ya ka ga baji bat ka ka condition ga jongki mo te hadin bangala da batai pensaya ki na dong hadong tu kila sno thu ba ka ka situation ga bak umlong te maki mentapat kila simti ga government ga social welfare leng bai tu city hoi lari ga government menta mud menta nadu ka kup kasem ka jan kanep ka pule ka puthi ki jongki ka mud latip ka sarkar kamut kat kum ka guideline jong ka sarkar de kamut hadu karta bakindap khat prasnam ngen te la kila dap khat prasnam anda kila dap khat prasnam de kala de ka kamram jong ki bahayeng bahasam la ne ka kur ga jat ong no mo ban simti te hadu khat prasnam kamut ba kim du su gitu ya ka hok jong ki la ka de ka kup kasam la ka de ka bam kadi la ka de ka pule puthi ge jong ki te ka tai ka de ka benta ka pasotanat kani te rei ngan penkut kendian habaya dei bat kini khna namar ba pi hatu kapor katam kendiat kan suat ka donation ka ba contribute ki paj ba ti katam kendiat kan suat nang taru katu ka video ka ba ngapelat mo ba ngapelat paj ba ya katu ka jing visit ya ki kalong viral ba nang ta kala cross kumba lailak saulak views kum tu ti ka earn kan nang tu ka don ka revenue ka pisah ka pami nang tu mo ti ka pisah ka pami nang tu bat lengkat bat ka contribution jong ki paj ba ngala bu lang sijaka bat mentang ngila da penbej ru ban penthok no ngila pentit jaka ru yaki pentit jaka ha ngila pentit ke jaka yaki te ka ban ngin sa penbej ban ngin sa IT shaki
Te kata ngimpat yo ban penbet ban finalize kata ban IT no syaki tan ba ngatrai kanum slam syuk. Ha mentahi trai haki ladang ngimla menta ban pendap menta banai April ngin pendap no banai me nomor jinget jungi kasi te long ba. So tenap mo banai April. Te kadi katahi ke bentah. Bayar day gitu. Long kibun tambah long resipi kam ken mau bahai gitu nomor ba ketu gede ka kepala kam I long serius paham mo. Te buat PS ngatrai kani kadi kajing lek ka ba kerau ba bat ngangit ba kum kini ki pet ba gidi bantip. Gidi bantip nomor ba lada syuong kum pi adopt iwe mah lesi bersem lanat lada nga iwe berbarok ngi dan sim iwe ngangit ba ngilak ban rap dingkong kajing duk ne pi dan ni benang. Kadi kata hi bangin rap dingkong kajing duk kawai kadai bangi hap imat kala dai ru kapor bangin create wat ka awareness ro teng ya ki bru ki jongi lane ya ka imlang ka salang lane wat ka government ru kala dai ka por ba kanship initiative ban ong no komno ban sna kinu ki policy mo kinu ki policy namar ba ladangi page menta kom gitu ki ba ya dai ki MLS kim ki gitu kim pat long kim pat budget lane kim pat bat snate kata ka polisi ban ong ban rat dingkong ban eradicate syai kata ka jingdok te henry PE ladang nga menta nga kloi ban ira pigi beduk bat nga sim ya ka social media platform ban create ya kata ka opportunity namta joki dan ka platform dei piru pidon keju te lada piru pidon keju lane don le siki wi samlar ki don keju hi ke jingmut nga don ban kentu komne kan pi habang ngilej ajing yarap ngidi ban page ru ya ka situation ka condition ke jongki namar ba ngan syong pi ngala man yarap menta si hajar ngut kilong yeng ngan sulit home visit itu ngan su donate 1,000 10,000 ki itu ngan wan pai no hayeng te ka ke baji ki ngam follow up su te kamut kasuk kan te henry habang ngilej ajing yarap ngipet kan ki don kam jing yarap ayu namar ba habakut ngihap ban wat ya ka permanent solution ha te la tapi kan mau kom gitu kun sweat na po hoi ngam long ban disclose ya kan ya nomor ba kadon ka guidelines jong ka child protection na ba kim sha ban disclose mo te kom ka tu ba je ba sha ino kun swet ka kami katu ba bread ka kami ya kitu ki armut spara hapo nomun song hapo bernir ngal ra pidan kemau mo te katung Christian school Arsnem nga Christian school iki Christian mapi hoi nomor ba ka public support ru kaduna ba ba yede gitu don hira te henry don hi iwe ba undang manhakan ru idang contribute hi kum to I ngakan mau ya kata ba iong ban support lang mo nama ba ngakhia plat hanga marwe te henry ngaso thu pat ba marwe hi nganom la ban thau perthai sakawai ru to arsnem laisnem ngila te henry in the long run haduk ban dakot maki khat prasnam lane bakin da dap ya ka jingpuli ke jongki haduk ban ongkin dap graduate lane post graduate te ngirungin sa habak klik ya ka jing kasem lejong tinginum la ten rei kadai pat ka kamram ga jongi ya bangilap ya bakom kitu bangin wat ya ka permanent solution te hadin dang menhaka ni ngadang pak ka city dang hakatu ko pori mandang ya kendu ya pi benai tu benai Februari Februari ne March kumtahi Februari ngadang pak ka city hoi ngadang pak ka city hak arpoterik jong fem pak ka city sepo nga address baca ka chairperson jong ka jong ka child right commission chairperson nga address baca tu dihadin mengapak ka tu ka city hadin asngi ka social welfare hi kala alej inspect kala alej kenduk yaki alej kenduk yaki ngala phone itu badai ba lej inspect tu asngi ba lej inquiry te ila ong tahi ong kin sa syong ya ka committee namar ka don ka child welfare committee mo CWC te kin sa syong kin sa penbet ka kalat jingirap ka ba nakaliang jong ka sorkar kala banle nam ta jong ki te ngaso thu hi ba kala don hi ha kalenti ba kin yo ya permanent solution mo la ka de ka puli ka puthi namar ngala adap address lut ba hang tu long ba ki don kam ya ka financial assistant ki don kam ya ka education ki don kam ya ka kup kasem ka bam ka sa ka jong ki mo te ngech kam ba kataru kan dei ka we hi ka benta ka ban yarap nam ta jong ki te kani ka de sha ka jingle ka ba
ngasngau ngaken kalong koridor ba PS bat ngakentui pi ba pinang yai bich khamat bat nganget ba ki pajba ki support pi bat khamtam me ublei na jorong pli kilat den ti pi ma bat khamtam me kani ka jing shim ji kli jong pi ka jing sokya kalong syaki ke ba ai mun sim ngi te kata pinang ye peteng temen tagin pas koi pat kamat bat kata kalong ngini kan kredit sepang kani ka jing kerduk kam ka jela ka jungi ma te kumuway na ki ngalak ban ong PPD social activist fideru entrepreneur ngalak ban ong social entrepreneur bat ki long kawai ka ba ngatrat kalong pi yang halaki kejat ban anta pi yarap ki begini yang halaki kejat pi yarap ru ki ye kitu ki bamla ro ban yang halaki kejat ta dengan ko ai pin address kenjat ikani kenang bagi kun samla jungi kin smutu ba long kumta kan le se ngi lek ma lek college ngi perkhat ka kam sarkar ka than ma kawai ka post kin thep de ki hajar ngot Tekai ke bapidan merkentui ki para semla. Ban ong kata hi kesyam jing namar ba ke mindset jongi kun samla jong kajat ben riu ngi sim ba kakam ke dei tangki bateri kam sorkar. Ki bom tri kam sorkar kemut dei kemut khain bej bakim don kam. Dada pidang ken mawat postor nong sap mo I ong ba balada kamai sa sipholak ru namar badai nong rep kemut ba don kam don jam andrei lada tri kam sorkar da yo san hajaru tang bala don hapo department sorkar kemut ki bru jong ila khain badai ka kam te lada kom ki samla jong jat bru ngi dang don ne kata ka kom perkhat kemut ba ka ken mo te andrei lada perkhat ya ta ka kam ka jam hawai ka kam sorkar ru ka dei ka wei ka kam te andrei bangin ya wat lut kam sarkar ngi don ka population jungi don khat sanlak te kam sarkar haka hapo ki baru ki department sarkar te lada ngi khain te kan don kan nolak mo te sai kan la ka sarkar ban ai kam lut yaman iwe pe iwe ki nong snong te rei ngi hap ban pet kin nadu ki liang haka khayi ke pateng ru ngi di ban sim ba de ka kam ki nong rap ru ngi hap ban sim ba de ka kam te ngas ngau ba lada ngi la ban le kumta kamut ba kajat ban riu kan kiu kan ki kun sama jongi kin singan haka kam ka jam mo bat sa ka weru kalong ba ngi hap ban kenrup la ngi hap ban tri la ri kanu kam ru ngim dei ban ong bangin jit ya ka kam long kam dei su ka por la ne ka ayam ka bangin hap ban ong bangin jit ya ka kam long ngim yo su kan kom kata kalat mo te la da ki briu ki ba nabar nadu ki wei ki state la ne ngila ban ong bet ya ki kita ki bar jela ki wan ban tuj sedu shani sepok kari la ni sepok ka jela ka jongi hadu ba penlong yu pat ba jong ka jat ban riu bangin dawa ya kita ki an ki ban yada na ka jirung ka tlep jong ki bar jela ki wan ban wat kam wat jam la ni ki wan ban tri ban kata hang ni te bat ngi tradisional ngi ong bang ngim don kam don jam te kemut ba kala syam sistem ten rei bangin le e kata pat le se namar ba la long do long snam ba ngi la long kom ba ong mulung sustam bang ngi long taki nong tho ding la ni nong tho hala ka jong kari te kemut ba ngini akran su sakum non la dangi pej ya kata te kade jing sisa hi ba la pi pej hapo bordaru mano ki badai ki ba bat ya kita ki manu kita ki eksporter ki ba he ki eksporter ki ban moh bapet ya ka khayi ka pateng ki ba ya deal international ki bun ki bar jela da pipet ya ka yodo lese khasi jongi usong habar kat ba uni u bar jela usong hapo dukan te hang taru ka dei ka wei hi jing ba penlong ngi ba nginum yo kam yo jam te ngasno ba kita hi kidai ki jing pasat jing mut rei ban ong wat ya ka solution te ka namar ba ngatrai stang kita ki badon hi haka bor lani ki badon haka liang ban sensar ya ka jela lani ka ri ke jongi ki la ban wat ya ka solution abai dei berkata nomor pi long way ni ki nong pet perman lani ki ba follow up hai kini ki rekom terkam sarkar dei te hajing pet jong pi ba pias long klam da sha liang mang pikren bi kum social activist lani kum tahu ba bayarap ki para samla pi kum no namar mentangi kidon kinong saflen batbet ba maka jela ka jong kidon kinong snajing ruai kidon kini ki lesi ki sports person te
long honestly speaking baik kai ka ba PE hatu ka dan ka jing nok senyang ke sarkar abi dai buat kini Nga abi dai berkata nga ka don hi ka jingkela na ka menor siya ka menta ka don ka jingkela mo ngimla ban len ya kata te tungan keren swa abi dai ka sport mo nam taki sport person nomor balai ngaru ngala dai wei bala keren bah pat ka jing keren jonga kala penlong wat ka ba kitu ki badai ban in charge ka tu ka department long kala somong ka tu ka por bat nga kan mau ba ha ka tu ka por dang long sport minister iba bantidor lengdor te endang ngala keli gitu ki kot ki sla ki be dai bat apok ka jela ka jongi nam ta ki benefit la ni ki jing mentoi nam ta ki ni ki sport person ngalap ka don ka sport polisi bat ka sport polisi ka dai ka benta ka baki sport person ki jongi ki yo jing mentoi sibun ba te henry ha ka tu ka por kim implement ane kim le te ngala keren ha ka tu ka por ngala keren ngala penonkam kentin ru ki bakor ba bat kata ka headlines ka banga ai hang turu ngaong ba ko sarkar phi bu ya ka sport polisi hapo kamrathia bat kalok ne phi bu hapo ka table trikam hapo sekretariat te ngastanat pat ngamong ba ka ta ka jingkren jonga ka long success lane kala long ka seiso handai ngasutenat pat ba don ki kena ele kai sports ki bayu I kita ka jingkren ke jonga bat ki don ki katu kat ni ki bawani kendu yang hadin sisna mi mat ketu tiki yetu ong ba ai ba bias best paham ba ong balai mo ni la yo scholarship ki ong kita di sports person sport person ong pi yo pi ki ong ni la yo ya katu ka insentif ne ka ai kemtah tengok ong pi yo market no ki ong ma ngila yo am tamar san phau mar po jar mo ki shong ha ki kategori jongki ki jing la ka jongki kan ki level mo ki dei ki state level ni international ni ki national level tengok ada best pi kata te ong ko blai sibun mo pila ni i pila ju address pila ju keren lam ya kini ki issue mo tengok kata te ke kamram jongi mo kom ki ba lani kita ki responsible citizen ki bangi don jikit klik namta ka imlang ka salang namta kalawei jong pi kun samla namar ba ngisong thu baleng ba jong kini ki sport person ka hikai ki wei bat kala dei rupa ka wei ban rat tingkhong ye ki ta ki balong ki anti social elements mo ngila ban ongkom ki drugs kom ki kiat long kom ta sibun mo ki ba pengop ki kun samla ki jong itela ka sarkar kala ban fokus lane kala ban sim initiative ban promote lane ban upgrade lane ban kentiu ye ki sport person lane ki kam sport hapo ka jela kamut ba kan kentiu kan ya ka sap jong ki kun samla hapo ka jela ka jongi dinge tang ye kendu sa katu kat ni ki babu ye gini ki ongkum no gini ki nong hikai ya kini ki kickboxing ya kini ki coach ya kendu ki nga kali kai ngong pi menta layo jing di private coach ngong pi yo jing mentoi ai ne am naka sarkar menta ki ong am ngiyo jing mentoi ngong ke kum kita ki jing mentoi mo ki ong ba ki khana jongi ki bala yo medals kum ki long state level national level kamtam kini ki international level long menta ka sarkar ka scholarship te kamut baki yo scholarship kan kini ki sport person ki bala pau bahasa khmat dei ki bala wan bahasa khmat ki yo scholarship menta te kata ka benta ka ba sngotenat ta kata ngong ka jingkelahi ka don na ka menor sa ka menta ka don la da pi pe jagi suppose ne men swang athrai kam judon ka ba kom kata tenang ta jing EP ka di jingdon ne Megalia Games kay rap ngatharai kadai kawai ke jingkerku namar ba ngin ongkum no ka Megalia Games kandai kawai ka platform nam ta jongno ka platform nam ta ki local youth chongi mo ki talented youth ki chongi let's say ki don ka sap banjingi let's say ka don ka sap chongki ha kanu ka liang ba dei bet ka sport ki biyo ya ka platform ban perform hang no kin perform ya kata kai ka bang ikut hakipor ki bamenswa ikut tang haki school haki lada ki dei ki snong ki dei tang haki inter school lada ki dei ki snong ki balong aktif ki don ki khna samla ki balong aktif kom ki nong yalam ki yo ban ayu tang haki youth week pat kom ta ter handai ka platform ka ba ai ka government hi
menungi yo ngim ju yo tenrei haba don kom gini ki platform kom ki Meklaya Games lani kinu ki platform balong ban yo ban perform ya kata talent ke jongki te kemut ba ngi hab ban long positif ikin man ong ba kan ni ka blessing nam ta jongi bat kitu ki badon saya kasap ki di ban sim ya kata kalat ke kabu ban penon kam hok ya ka namar beli kembang keren mentan mo ba kitu ki belayo perform hakum kita ki games let's say ki bala wan sakmat ki bala yo ban kur medal let's say pinyo kita ki scholarship pinyo ai na ai la dei makna tang san hajar si benai tu mana benai nalor kata kidang dei ki kena ki badang pule kamut bala dei gitu ki bala long ba pau bahasa kemar kam sports lengkap ban kejing pule ki la ban le kai sports kamut ki yo jing mentoy na ketu la long ke kersan school dala dia la penting si bune kimi kepa te kita hi ki dei ki jing ki jonga hi bon kam ba ngatip tambah fisik pet film kasih si pet hoi ngasat pet ki kamtam ki film kasih la dang ayo lat lete la dang ngim promote la ngim ai men sim la ngim ai kiti kamon kiti kadiang ya kita la wat ki film Hindi ki film pareng ru ngidang pet kat notam ki jongi le namar ba la dang pet film Hollywood la ne Bollywood kamut bangi generate revenue nam ta gatu ka ri ki jongki ke sebab ta kom kini ki film Hindi kamut bangi generate revenue nam ta jong tu brio nam ta jong tu ka state then lagi don ki local talented ki jongi ki bade ki aktor actress ki local director ki producer ki badon nang ne pok ka state ke jongi habat haba ki pej haba ki la ban penmi ki film kasih bat ngi la ban support yaki la ne bangin kersan yaki ngin promote yaki kamut ba katu ka revenue ka ba mi na katu kamlet ti syaki bagi state katulun hang ne pok ka jala ka jongi hoi ka wei ka long ba katu ka revenue ka katulun hang ne pok ka jala ka jongi bat ka deiru ka platform bangin aimen sim la ne bangin kentiu bangin upgrade susu yaki kun samla ka jongi mut ka haduk ka ekonomi ru kala ra kan ya ka state ka jongi kali kata namar menta habiju sama sinema kadang yat ka film lengkar deh te klalipet ketu ngal alipet marba naduk ba kamu alipet naduk ba sedang gitu tengah kenturu ki borok ki bapet ba fin skobha ban let pet ni ka film ngakeliru kolong bang ngakwa ban kelipi ba kadan em ka jing ya pair lani kalong kala khambane kalong kumnon lang ba mensuabot ka di ba mentah kay tungin sim nuksay ka film lengkar i ka jing ya pair quality kan ngam deu profesional ngam deu ba la ban judge hadu batai hadu kat no mo tambah kasulong kum ni kamen shua bat kamen tahi ka don gejing ya per ka ba sabeneng sakendau hikin namar nadu ka rekom ring door nadu ki sound quality nadu ka quality jong ki durki kila ya per ka men shua bat mentah pi ko men shua best plat ka story best plat ki rekom acting ke jong ki ru tambah episode tu hi nadu ka sound ru ka empat long improve nadu ka quality video quality ru kampat biang tenrei mentate ngim da jeper than shu te panong bat ki ta ki film hareng ne film Hindi syong ba super no namar bale se ha ka budget jongi ngidang la tangkat tu ka budget ngim pat la ban kuat bat ka level jong ki wei ken rei te panong ya ka jing don sap ki kena samla jongi ru ngi itu hi ki nadu ki nong penmi film nadu ki nong sna film nadu ki nong ak ru ki la tebet palat mentah te kala dehi ka por ngi ba kom ka jaj ben reu ba namar ba piong ya keren ya kam ka jam te kamut ba ni dei ban sim te ba kan ni ru ka dei ka wei te ka platform jong ka kam ka jam mo te long haba ublei la IP tu ka sap ba phin ak la ni ba phin penmi film la ni phin direct film kamut ba penon kam hok ya tu te sing manu ban tip la shayo mi ki klur ki ba pau nam hapok ka perthai nang ni na pok ka ri si ki jongi mo te ndai la da ngi long negative ngi don tang ita in negative point bangin su criticize ba ha kimmen sim ya ki produk persnam la ni kun samla jong ka jaj beriu te ka jaj beriu jong ikan poise kata hi to mentas ko pat ka phang ka di long interesting ana ngatip pi pila keren alor kan nga isin ambat kala ketik bai ka ya jumut jonga kan si phang usin rang kasi te tabanga ngampat ngam ka ni te ngam tip bama tengah kwa ban yo jumut su na pi
mangang su tang kat ni bag sia keren ma surok keren dukan siapa usin rang kasi umi na yeng umi theli usin rang kasi ulong kunta kan kata ngangam pot thu ba te ha jings wat nya jong pi to batai se kendiat lor kan ni aba ya keren ya usin rang kasi pikeli yang as pang usin rang kasi ngaru ngade kasi bat ngaru ngade usin rang ngas tu ngade ua bat ngade manu hang ne pok gari kasi telara menta pi ong ba usin rang kasi ulong suda bat theli hang ne pok gajat benriu te ngasau ba ngila bakla kar kom perkhat swai le dia ken kom usin rang ngale ayu hai bat ngala ayu te menta lese kata kadai tang gajing rekom perkhat bakla ga jongi bat la pi ong le ba usin rang kasi umi theli kamut bangi insult ya lagi jong kimi kapa pi menta pi yo banlong lecturer hapo shlong komas mas khai pi dei thrai ba ong la bu lupa ka tu ka kam ya pi ban litre po shlong komas pi hab ban struggle pi hab ban tristem pi hab ban 3 minut pi hab ban pule kot bah pin wan shakma ta ki jing pule pin pas bahai ki kerdan jing pule ki jong pi hadu ba pin long well qualified ba pin yo e to ka pos but atau dei imei pa jong pi ba kersan rat ba e pi yo pin poi sa kata ka level ade fi kadai yam haba dei imei pa jong pi ba kersan e pi ban yo hadu ban yo kerdan lecturer de pi dang kwa sa ka e ni pi kwa ba direct tu ibri ne property gen kamu ha pimut ban ekran ke property te kamut ba ni ekran ya ki badon ba em te kamut ngan ong e pi ki don de sbu menta na pedang jongi ni don te ba lapas kerdan doktor engineer tama kemik pas awai sirta don jaka watang si square feet te ba don jaka tang si square feet pi ekran property skin ai de ka e tingi hapan sim ba kat kum kan ni ke generation ka bangi im kam dei su ke generation ba ong bangi ya sabteli u mau la ni kading kadai ke generation bangi hab ban perkhat ba kani ke jingnang jing start ru kadai ka wei kan nong kenti ka kimi intellectual property ha ten rei ki bun ki ba ong ba em pi keren ya kita ki ba PS pi keren ya kita ki ba long lecturer ki ba long profesor ki ba long engineer ki ba long doktor pi keren ki ba don ba em rei da pi keren ngi ba duk te nginyo na ban lek puli kamta tela da pi ong ba imei pa jong pi imla ban kersan school pi ban long kom kita di pi kmi lenti ba imei pa jong pi pentit khandau ya pi nyo na ti ban ai ong sim ba duk la ne ba dang gani ka jaka nam ta jong pi kinam la te ngi dei ban so thu ke ngi hap ban so thu ya ka bor ka jingla jong kimi kapa ten rei la da pi kren pat ba ong ba ya kata ka jing bom yo ba usin rang kasi ngam tip ya ki long ying jong ki wei rei ka long ying long sem ke jongi shong ba ngim kot ka bor rei imei ai equals ya bor ngai reng ti ngim don kun kan thai ngim don kun senang ilong kaju hay ngasem long kat no yo long hoi compare bat ngim don ta ong kun ning kong kun khadu dei kaju balada pi ya kran le phang kita ki ba ong ba usin rang kasi ulong thali bat ha ka jat benriu jongi ngilong le siliang namar ba ngi kham ai bhai ki kun khadu na pa ngi kham le siliang kham le bani kun senrang pi la ya poi le kata ka benta kat kum ka riti dustur jongi ka jat benriu khasi kamut ong ba ka kun khadu kan dei ka nong yo kan ti lut ya ka ying ka sem la ne ki jingdon jing em kmi pa ka kun khadu ka dei tang ka nong ri ka nong sumar ka kun kaduk ka dei tang ka nong kudup ya ka jingdon jing em ka taru ka dei ka nong kudup ya ka nong temen ha yang nong temen ndei ka nong khanrau namar ka don ka arban ta phi ka properties ka nong temen ba ka nong khanrau tela ngi ekran ya ka nong khanrau te sibuk menta pp yo brio pi lej brio ka wei ka yeng de menta sibuk menta pi yo de ka kun khadu ka tu ka kamai ka ba pi kamai pi bat ka tu ka khadu silok pi silok kadai ka kanong khanrau ka jong pi manu bala bantu kala ten rei pi ong menta pin su kwa be ya kata ban yo lut ya kita ke jingdon jing em dan kita ke nong temen de ngasngau ba kadai ka bakla kan te ka e ka ba ngasngau ban kentu hang ne ka long ba kom ki senang kasi ngi dei ban ngem dei ban pen po ya la dia te
ngim ban pengpoi la dia kham tam li ka tu bo ong ba ngim don jaka haying kur ngim don jaka haying lok ngim don jaka phin le ayu sata haying kur bat phin le ayu kata haying lok sang nong rim la ka jong ka ying ka sam ya good kidon ki baya lambak la ngalak persang hi ong bangan sap pensotu pajba ya kan ya ngan sap persang namar bakidon ki turis ki bawan na sabar ki pareng ki dakar ma ki wan sabar teng ki mislead ki misinterpret ya kan ka riti ki dustur jongi ba usen rang khasi indala lej lok hana ba un sa lej sa ban ka kan thei un sa kumta em kam dei kumta ngi kum ga jaj ben reu serang khasi lada mentang lej lok kam semut ong bang ngangan lej sa no haying jong tu ka lok kadai ka responsibility kadai ka jingkit klik ke jonga ba ngan hab ban kit ila ka jong ka ying ka sem ya la ka jong ki khun gikti ila ka jong ka lok bat mentala da ngakot ka bor ngala ka ban thit jaka ngan sna ying lai sau malaru kadai ka nong khan rau kadai ka jing kristum ka jonga ta ten rei menta pi ong ba haying lok rum non jaka haying kurum non jaka haying lok pilej tu pi abam na kalok yela jong pilej dikyat bro sisngi example kan yela jong pilej dikyat bro sisngi thia na la sibit wan ying hap aibam kalok abam na kalok pimlej bla lej sngi te menta manu bam ngia nala ngia te pila syak kenjan te menta pile rukai pi im rukai kom kata ka ajat akor pi thia na la pi dikyat nong ta pilej pai si yingkur atau kacing gitip lem jong pi ka sya se te ngaso ba ti liulap dala de la de hoi ta ka tahu ngong ka e ka bangakwa ban kuntu ko longkum ni wat ong ba senang khasi ni senang dakar ni senang pareng simbet ba ka kerdan rangba habangi ong senang kemut ngisim ba ka kerdan rangba kan habangi sim ya kerdan rangba mut ngidon ni ka jingkit klik ka mu rangba kan menta haba pila mi pila scam ka terpeng pila klan ka bor pin simbriu pin yok briu menta pila simbriu menta dei su gen ka por wa pin nang abam ka mahing mai men swa la dei ka jingkit kli bat ka bor ka jong pi ba pin kit ba pin psa ya ying ka sem kan te menta ya unong psa unong pendap unong penbiang ya ki kun gikti ya ka lok haying pi ong don jaka kamut ba Along kam kai kan kita namar ba manu ka briu ka ba lara ubriu ba don akor don buram ubat tip briu tip blai utip kam tip jam utip ya ka jingkit kli ya ka ying ka sem ya kun gikti manu ta ba ong ba ai jaka ying sem but pi kwa jaka li yu ying ki sem ki wei sna la ka jong ka nong rim seng la ka jong ka nong rim sna la ka jong ka ying te ba phim la te tristom kat habor jing la jong pi la ta pi sa wai ru hai tu i bor jing la jong pi pendap pen biang kat itai jing la kan dei kan ban im palat ya ke e ke ba phim la kata ka dei ke jing snow ban ai jing mut ke jong a setelah siapa bias kita tikala kadai ka ba ka badai kita to khado mo kan tang ya wai te lingba ka ni ka channel jong a jongi ke e ka khobor ba phidan ya kari ka jet ban reu kanu ka benta ka ba shan ba don jong phi ta kwa ba phin kran lor ka ni ba kalong kum ka khobor ka ban yat ma akari ka briu ni utrap te namar ba piru pi la long komu social media influencer la ni tahu papunon kam ya ka rensan social media te ngaru try pi itu yang ngaru lengba bang apunon kam ya kata ka platform ngas ngawan ajimut ka long kum ni ka long ba kom ki khun samla ki long kemi ki long pa ngidei ban so thu ba hakani ka juk social media sibun ki balong ki jing mentoy bat ki jing du jing mentoy de ke ka ba kongsan kalong ba ngi haban nang ru banjin sakawai ru teng teng habangi ai ki comment sapok ki rensan social media kapan ino piklem insult lane piklem kata mat yong ya pi lada pi comments ki comments ki bom internet lani ki tin ki ba bas new ki khamtam ki ni tin si kalong ba pi that ya laga jong ka ying kasem ya ime ipa ki briu ki no ong ba ni jing khama kor ni briu ki briu kin ong ba tip khun jong noi ni le se ki mi pam snang khami kai
lani teng ngi itu no ya ka quality jong tu briu lani ya ka jinglong jong tu briu wan na ka long ying long sem ka ba kum no mo haba tangkar kum keren hapo social media ka ba Long po dor. ho long po dor namar ba pisong tu ba ki ba page hapo social media dei tang ki khana dei tang ki samla dei tang ki long kemi long pa ki bun ba ki riu don akor don buram ru ki ba ya page te ngi haban buram lang ya ka wei ru ya ki wei ru mo ya ka jing snau la ne ka sentiment jong ki wei ka tahi ka banga kwa ban ong sa ka wei ru ka long ka ba don kam bangin support ya ki produk prasnam la da ki kun samla jong ki penon kam la ne ki le ya kita ki rensan social media ban long kom kalat yo kam yo jam la ne kom kilat jing tip nam ta ki padba ngan kini kitini fi kini ta ba PS ngapet ki video jong pima da ken ki bo pet beta long kala pun ban re ki ba subscriber ki duna ta kai tra ka daw de namar pet mangan chu anu sa ki perlo garo kemut lada ki wala ki content ki da ba andre ki subscriber ki bon ta andre example kom jong pi kemut ki bon ba dai ken le de ki popo la kan ba subscribe duna kai tra ka daw namar da fi subscribe pim lut hoi habis dia berkata nga hoi kidang duna hi tang banga ngahap ai kublei hipat ya ki produk persnam ya ke jing kersan ke jongki mo da berkat mata ngelajan kot hi syaka lailak subscriber duna kendiat kensoj te bat ngai scam bakin sa penpoi hi mo kapalat ban ya kataru te ngas ngau ba kata hi ke jing bun ki viewership ban ya ki subscribers ke dei ba teng kidon ki ban nang ban page nrekim tip lagi la dep subscribe ni se kim pat nang la se kim pat nang ban subscribe bro la ne kila snau bat tang bala like la ne tang bala page tu kala biang te nre kim tip ken long ba katu ka jing subscribe ke jongki ka long ba ni ai men sim la ni nang nang penyok men sim su ya kita ki produk persnam ki ba penon kam ya kan social media mo hajing sha te ban su subscribe kam don jing lut kam don jing kata ai ka pen i betang ka ai ka ba pikershan bat pilong pikwa an em ban yo regular update te ta ka daw nga ong ye pina du meneru ba haba ya ki film dekar la ni ki film parang ni kloi ban ai ka support ya ki hadu ba ka revenue ka penrus pa ya kari ke jongki ya ki jela ke jongki te mentala dang ngi ya kersan lang hapo ki produk prasnam la ne ko hapo ang ne po kari bat ka jat beriu nyau trap ke jongi kan eu yang ngi bangin kersan la ngi bingin ai men sim mo ya ki samla jong ka jat beriu namar balai kalong ka jing mentoi ba ka jing ai men sim ya ki produk prasnam ya kari ba ka jat beriu hi tang balong sakawai pat kalong ba ni skwa ban kentu long we gitu ki kena samla ki ba juk penon kam ya karan sam social media ru long ba ngihap ban pentikna ba long ki jat lat jing tip ayu ki ba ki kwa ban pasat sek pat ba teng ban su ngim dei ban su tang ban yo kring jubor ya ka views la ni ka ban kwa jubor ba ki pat ba ken page ring ngihap ban pensyong nong rim ha ngim dei ban su teng ban su kwa ban ya lam ba klaru ma te ka ka ba ngi penmi ngi sotu ba ka social media ka dei ba page ki babun ba ki pat ba te ka ba don kam ka long ba ngim dei ban pen sniu dur ya no la ni ngim dei ban long kata mat yong ya no klam da tikana bha kata ka jingjie la ni kata ka jingle ken ma teng piong ba teng ban su pen bun than ki fake news te long kadon ke jingma sa ka weru kam tam ki samla produk persnam jong kari bagi jat penriu ki papanon kam social media ngakwa ban kentu ka long ba ngihap antat ru teng namar ba ka ai ke baji ngi kini kisngi komba sha file FIR gitu ki armut mo kinapo asam bat napo Garo Hills mo ki syak dawa sispa kurun hang tu te la ki samla produk prosnam jongi ki lengat hakukum ketu ka apot te ngasau sun lupa ya ki panga jukran hiru he kan nga ong kamtam haki por election ngai iba ki samla produk prosnam ki jongi papron kam social media ngai iba ki teng ki penmi ya ginu kubor tang ban kring ya ki pat ba mo te Henry ka kadon ka jingma pi hang tu namar belingan su ong lupa hang ni kalong ba ngalamat bat ngalak deng pun teli ki kis ibang ya dei bat ka imlang ka salang bat ngasno tu ba lada pilangat ka kis
kejing ka bakumno ba kejing yat lenti ka bakumno pihak ban yat leng ba dengan ngam kwa ba ki samla produk persnam ge jongi ban ong na banta ka political interest jongno ba pin sho long lang kenya to namal ngap tip sai ba lada na banta ka political interest jong ki wei pilit long lang kenya ma pi yang tu ba lada pingat syak file FIR la ni pi syak pengat kes ngong ba katem MDC la ni katem MLA ka di tang san snem Henry ka kes ke jong pi ka yat san shipau khat arsnem de menta timut bagi tu ki political party la ni ki tu ki political leaders la ni ki politician ki ba pi Kerjaan. pile jubor tang ban yo nong haka politik namta jongki sipor pimut bakin wan bakri lam namta jongpi ngalalap kabakum kata kinum don namar balai ngasong balalap namar ba idon ki kena samla ki bang la ngat sisa kum kata ban nda la ngat sisa bakum kita haba ki ngat jing bakim don su ka bai hajir lani ka bai jamin lani ka bai pleader lani ki kwa ban laj no nakata habakut Kim yo jing nyerap Kim ju yo support napok kita ki political party ni ki political leaders habakut ki wan wat ya ki seng balang habakut wan wat yang ikum ki bateri mon sobha isna ai kelai ki teng ngila atno ban nyerap nam ta jongki am te sakaweru kile nam ta ka nam ta ka political interest jongki we henry ki bu jing nam ta la te teng asos ai kan la je kom kita te ke jing kentu galong itahi benta banga kwa manga ngasih oke The Kulishubon ba pias pi long social activist philanthropist but pila len la dia siang la batong hakni ka kerta jong pi mal se kerta jongi kalawai jong pi ka padang jengai ban ngalong excited ro ka ka ba phinle de man la kasin jam ka ba phin sim am ngalong excited lupa na man ngatip kalong thamai ka namar boy kawai ngas lap pilong pi simres ta tingalong excited bet ka ba ups un le next ka video un le next but katu ka jing slur jong pi gen kapen isya kata ko ong pi mene ka dor jong orang ba kasi te long pim salia namar haba pi tu ba kani kalong ka badai ba kani kalong ka jing sisya ha kanong rim ka hok ba jing sisya pi match parang bai te kubli shibon bat ngan ome sisin ba ki ba pet ya kani ru ba ngin aga jing kersan ya kum kini ki samlarang ba ki be alam yangi la kanu no ko benta bat nga dwai ru boble un protect epi un ya dai epi ma atip sibon ki ba kritisai sibon ki ba berngam bersit ndrei kita pipim sengap ndrei ma hajing imbreu ni nga dwai boble un ya dai epi but nani sekmat nga long excited lupa ko mga ong kay ka ba pinle un usnam ngidang dan sa kumba pra kan kendai tulis po banai te kamot ba hadu kut snam le se man la ki man kapon ngin dangila bane kendo ma nuan ra ki issue ba pero te kulai sibon ba pias kulai sibon na ba pansai te katahi haba gile kanu ba yedai bat ka imlang ka salang namta ka riba ka jat bandeu hi te nimna lat hi kita gijing lan kita gijing syak berngam bersit lan kising syak criticize mo tambah haba kut hini ban sotu bat nga kan mau hiru ba hakipor bangidang kena mensuaru hakper jongno bangi iba bun ki mo ono kita ki mensuale ha por ngi jing im nong kendong tingi i bun ki keper don ki ding so mo ki ba bangi isingam ngi ibang te teng la da pipet te ki mau ki kambun ha katahi ka keper ten re la ha gitu ki ding so ki ba la da ngim ibang te sanungin ya don por ban let kawang mau tambah long kawai ka long ba ngim dei ban persngap e ki ba kom kita mo nomor ba Pinam lah bantip bagi tu hi ba ai ki negative comments la ki criticize la ki ba condemns la ki ba berngam bersit kidi gitu hi kidi ki ong no kum no ki nong kersan ki ba rat ba nam ta jongi namar belai dei lang ba jong ki tingi yo ka idea kum no ban nang kiu bat bangin nang le na me sakmat namar la don ki ba kum gitu pinam tip te ha ai pi bakla wat ka tin ru ka ong te learn by mistake is perfect tela da pi pediang le ba ka jingle ka jong pi ka bakla ka mut ba hangta ka nang penjana su te ita hi te kublai sibun ba pensai ba mo pila ai men sim ba pila kit bokit ruang ngaru nakalian jong kit bokit ruang pi ba pin long successful but pin nang kiu saprang ha ka kam ka jam ka ba pitre pi ai ka jing sakri ta ka imlang salang bat nam ta ka ri ba ka jat benreu ta kublai sibun tat andangi ya kenduk pat kublai sibun kublai sejar ngo